Ka Federation of Khasi Jaintia and Garo People Mairang Circle ha ka 26 tarik mynta u bnai, kum shi bynta ban kyntiew ïa ki khun samla ba don ha ka sap ka phong ha ka jingñiah cycle kaba la long kawei na ka jingïalehkai sport ba pahnam bad ithuh ha ka pyrthei baroh kawei. Ha kane ka juk kaba mynta, ka la pynlong ïa ka jingïakop ñiah cycle kaba la sdang naduh ka shnong Pyndeng Umïong, Um Mawleng, bad pynkut ha kjat u Lum Kylang kaba jngai kumba 9 kilometer. Ha kane ka jingïakop la wan ban ïashim bynta haduh 29 ngut ki nongïashim bynta, bad u Kevin John Kyllait u la ïoh ban rah ïa ka kyrdan kaba nyngkong. U John Ryntathiang u la wan ha ka kyrdan ba ar, u McDonald Nongkhlaw ha ka kyrdan kaba lai. Katba ha ka liang ki kynthei pat, ka Kong Lamtimai Kyllait ka la wan ba nyngkong, ka Idolis Kyllait ha ka nam kaba ar, bad ha ka kyrdan jong ki khynnah kiba hapoh ka 13 snem, Makumozing Kyllait ka la ïoh ïa ka kyrdan kaba nyngkong bad ka Fabian Kyllait ha ka kyrdan kaba ar. Ha kane ka sngi u Bah Palwan Bor Syiem, President ka FKJGP West Khasi Hills District, u la long kum u kongsan. Ha ka jingdon lang ruh u Bah Bantelang Kyllait, President ka FKJGP Mairang Circle bad kiwei kiwei.